Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasngi. Ka kin hun to kit SIT jong ka Meghalaya Police kalawan ra shillong ye ki laingut ki bla shakem. Ha kamukot duma penyap yo Raja Raghuvanshi. Kini kilong usilome James nong di Jaka ubalbir akhir bar balu unong am bad uloken drasing tomar utrai flat. Usilome James lakem hadian belalap ba udan benta haga jeng penjat ikisaki satar layo kurup na ka pistol ar magazine ar pon life ar ammunition bat san pho hajar tingka na kakali jong Ubalu unong ab haka flat jong sonam ha indoor lakem na Ashok Nagar. Tomar utrai flat lakem na Gwalior hadin ba ulap head sya Uttaraksata kajing tokit kapin I bah kasonam bat uraj Kushwaha kidai ki rang ba pat ba jong kajing yam. Lapan yap yo raja ha sora ha ka arplai trik ujimang bat lalap ya ka met yap ha ka artrik ujiliu. Ka SIT kadang pentrekam bandum shibun kisaki satar.